Ki khun ki hajar ka Hima Langrin ki la wan tur biang sha KHADC ha ka 19 tarik u Nailar 2026 ban dawa weng ïa u Syiem ka Hima u Paiem Nongtei Sing Syiemliong na ka khet. Ki nongïalam naduh u Bah Wat Lad Kyrpang Langrin u la kam ba ka jingkhot dorbar u Syiem Nongtei ha ka 17 tarik u Nailar ha Phlang Diloin ka dei ka jingïuhroi ïa ka hok u khun hajar ha kaba khlem ailad ban pynsngew ha katei ka dorbar. U la ong ba ki khun ki hajar ki leit sha ka dorbar ban pan jingshai halor ka management board jong ka Hima hynrei kim shym la ïoh lad satia. Katba u Bah Bledesta Syiemliong u acting Syiem barim ka Hima u la kynnoh ba u Syiem Nongtei um ju pyni ïa ka jingkheiñ jingdiah jong ka Hima kaba shai ïa ka jingïoh jinglut kum ka bai surok, ka bai pata bad kiwei. Bad u la ïathuh ïa ki khana ka Hima kiba ïalam sha ka kynrum kynram naduh kham mynshuwa khamtam kiba dei bad ka khyndew ka Hima. Te haba ïadei bad ka jingïakhih ka jong ngi mynta ka sngi ka long haba ïadei bad ka kam syiem hapoh ka Hima ka jong ngi. Ka dang ïakynmaw ha ka 22 tarik jong mynta u bnai, ki khun ki hajar jong ka Hima Langrin ki la wan hangne hapoh council ban dawa na ka KHADC ba dei ban weng noh mardor ïa u Nongtei Sing Syiemliong halor kito ki daw kiba ngi la ju pynsngew na ka por sha ka por. Te bad kaba mih na ka executive committee ha katei ka jingdawa ka jong ngi ka long ba na ka liang jong ka executive committee ka la phah ïa ngi, ki khun ki hajar jong ka Hima Langrin, ba lada long kaba lah ba ngin leit ban ïakren pynshai ha ka dorbar jong ka Hima ryngkat ka jingdon lang na ka liang jong u Nongtei Sing Syiemliong kum syiem jong ka Hima. Hooid lehse na ka liang jong ki khun ki hajar jong ka Hima Langrin kiba bun hi nga lah ban ong ba kim lah bad kim pdiang shuh ïa u Nongtei Sing Syiemliong ban bteng biang ïa ka kam syiem hapoh ka Hima jong ngi halor ki daw kiba ngi la ju buh na ka por sha ka por. Hynrei wat la katta ruh namar ba na ka liang jong ka council ka la ong ïa ngi ba ka bha ïa ngi ba ngin leit ban ïakren hapoh ïing la jong mo. Te na ka liang ka jong ngi ngi la pdiang ïa kata. Hashwa ba ngin wan hangne hapoh council na ka liang jong ki khun ki hajar jong ka Hima Langrin ngi la leit sha ka dorbar kaba la khot hi da u Nongtei Sing Syiemliong kaba la long ha ka 7 tarik jong mynta u bnai hangtei Phlang Diloin. Ka phang hi ka long ban ïakren paidbah, ban pynshai paidbah, ban kumjuh ruh ban pan jingshai da u paidbah ha katei ka dorbar, khamtam eh haba ïadei bad kane ka management, khamtam eh haba ïadei bad kane ka management board Lawlyngkam Tila bad Pynïaryngkang ne. Te haba la khot ïa ka dorbar, la khot ïa u syiem jong ka Hima. Te ki khun ki hajar jong ka Hima Langrin baroh ki kwah ban leit sha kane ka dorbar ban ïashim bynta, khamtam eh ban ïakren markhmat ïa ka mat ka jura kaba ngi ju pynsngew na ka por sha ka por hangne hapoh council. Kumta da ka jingthmu kaba hok, kaba khuid bad kaba shida, ngi la shim ïa ka sienjam ba kum u khun u hajar jong ka Hima Langrin hi baroh ngi leit sha ka dorbar ban ïaphylliew jingmut ïa kata ka mat. Te kaei kaba ngi lap pat ha ka dorbar Hima kaba long ha ka 7 tarik ka long kumne, ba katkum ka jingleh bad ka jinglap ka long kumne, ba u Nongtei Sing Syiemliong kum u syiem ka la pynbna paidbah ha ka 22 tarik jong u bnai July ba kan don ka dorbar Hima ha ka 7 tarik. Bad ba ïa katei ka dorbar kan sdang ha ka 11 shiteng mynstep. Te na ka liang jong ki khun ki hajar jong ka Hima Langrin baroh ki la leit sha ka dorbar bad kaba phylla bad kaba lyngngoh bad kaba sngewbha aiñ ruh kumjuh. Ngi lap ba ïa katei ka dorbar la sdang noh naduh ka 11 tam. Ngi poi ha ka dorbar 11:15 minit, ka dorbar ka la dep sdang bad la dep kyrnuh da uwei u rangbah. Ka mut ba ka dorbar ka la dep sdang hashwa ka por jong ka 11 shiteng. Kata ka long ka jinglap ka jong ngi ba ka long ba kane ka jingleh ka jong u ka long ba tang ba kine kiba wan sha ka dorbar kim lap shuh ïa ka por ban sngap ïa ka dorbar ka jong u. Sdang noh hashwa jong ka por. Kane ka dei ka jingleh bym hok nga lah ban ong mo. Khlem ki agenda, khlem kiei kiei, bad sdang dorbar khlem ap shuh ïa ka por, ka mut ba ki paidbah kim ïoh shuh ban sngap ïa ki agenda bad ïa ki kam kiba dei ban kren ha ka dorbar. Kata ka dei kaba ngi lap ha ka dorbar kaba mih lyngba ka 7 tarik. Ka dei lyngba ka daw jong ka jingmih ki daw ha ka 7 tarik ka pynlong ba ngi sa shisien ba ngin wan shapoh ka council. Kaei pat ka daw kaba ngi lap ha ka dorbar ka long ba ka daw kaba ar kaba ngi lap ka long ba na ka liang jong u Nongtei Sing Syiemliong ka la pynap pahara da ki volunteer kynthei ban talasi ïa ka surok. Lada jin ba kata ka jingpynbna paidbah ka ong ba baroh ki longkmie hapoh ka Hima ki lah ban wan dorbar. Nga tip shai ba 10 shah ki longkmie kin wan ha kata ka dorbar, kham bun shah ïa ki volunteer hangtei. Hynrei namar ba ka jingpynbna kam ong ba kin wan ki longkmie, kumta ki longkmie jong ka Hima kim leit sha kata ka dorbar. Hynrei kaba sngewphylla pat ka long ba ngi lap ba ki longkmie ki don ban ap pahara, ap volunteer ïa ki shynrang, ïa ki rangbah jong ka Hima kiba wan sha ka dorbar da kaba talasi, da kaba ong ruh sei ïa ka EPIC. Ha ka notice jingpynbna khlem ong ban wanrah EPIC. Bad katkum ka aiñ, ka rules, ka act jong ka Hima Langrin khlem ong ba kiba wan sha ka dorbar yn rah da ka EPIC. Lada jin ba ong ba kiba wan sha ka dorbar yn rah da ka EPIC, ki paidbah lane ki khun ki hajar ki la tip ban rah ïa ka EPIC. Hynrei ba kata ka jingpynbna bad ka aiñ ruh kumjuh kam shah khlem rah EPIC. Hana ki pan EPIC, ai EPIC sha ban rung sha dorbar. Kata ka dei ka daw kaba ar kaba lap, kaba ngi lap ba u Nongtih u la pynkheiñ ïa ka riti pynïaid dorbar jong ka hima. Te kaba ma u hi hapoh ka hima khlem don EPIC syiem, ma u pat u pan EPIC ïa ki kynthei. Kata ka dei ka daw kaba ar, ka daw kaba lai bad kaba ngi lap ka long ba u la wanrah da ki security private jong u ban pahara ban peit pyrman ïa ka dorbar. La wanrah lang ruh da ki police personnel napoh Mawkyrwat ban pahara, bad ruh da kaba pyndonkam bakla ïa ka kyntien. Ki liang pyrshah bad liang kyrshan. Kynmaw ha ka hima ka jong ngi, hapoh ka history ka hima ka jong ngi, haba wan ha ka dorbar ym don liang pyrshah, ym don liang kyrshan. Baroh u dei u khun u hajar jong ka hima. Haba wan ha ka dorbar, u wan shim bynta ha ka dorbar kum u khun u hajar jong ka hima, ym kum ki liang pyrshah liang kyrshan. Te ngi pynrem jur ïa kata ka kyntien kaba ma i pyndonkam. Bad lehse nga lah ban ong ba lyngba kane ka kyntien kaba ma i pyndonkam, ka wanrah ka jingkulmar, ka wanrah ka jingkhluit, ka wanrah ïa ka jingkynshoit hapoh ka hima ka jong ngi, hapoh katei ka dorbar ka jong ngi kaba ngi leh ha ka 7 tarik. Kata ka dei ka point kaba nga pynrem ha kane ka por kaba mynta. Bad kaba saw eh ka long ba pynïaid ïa ka dorbar hima da u riew shimet, da u riew paidbah. Hapoh ka history ka jong ngi, katkum ka acts, katkum ka rules hi ka long ba kiba lah ban pynïaid ïa ka dorbar hima, kiba lah ban khot ïa ka dorbar hima ka dei lyngba u syiem. Lada u syiem um lah ban pynïaid ïa ka dorbar, la lah ban leh da u deputy syiem lane ki myntri ki lyngdoh. Kata ruh da ka jingmynjur jong ka dorbar, da ka resolution jong ka dorbar. Ym lah ban shu tam na rud na ker, wan hangne pynlong chairman ïa u. Kata kaba ngi lap ka long ba ka jingleh ka jong u ban thung chairman ïa u Bah Christopher Hashap, u riew paidbah. Oh, Christopher Shishy, da u riew Christopher Shishy na Phangnilong, u riew paidbah. Ka long ka jingpynkheiñ ïa ka riti dustur, ïa ka rukom treikam, ka riti pynïaid treikam, ka riti pynïaid dorbar jong ka Hima Langrin. Kata ka dei kaba ngi pynsngew mynta hapoh council. Bad kaba sngewphylla shisha ka long ba ha katei ka dorbar na ka liang jong u Nongtei Sing Syiem Ïong u la kren shai ba haba ngi wan ha ka dorbar paidbah, baroh u khun u hajar jong ka Hima Langrin un ïoh ïa ka bynta ban shim bynta ha ka dorbar. Ka jingmut ka jong u paidbah ban leit sha ka dorbar hi ka long ba ngin pan jingpynshai haba dei bad kata ka management vote kaba u ong ba ngin pynshai hapoh ka dorbar. Ngi leit ha ka dorbar ban pan jingpynshai ïa kata. Ngi don ïa ki records kiba naduh sdang dorbar haduh kut dorbar, ngi tip shai ba na ka liang ka jong u u khlem ailad ïa ngi ban kren dorbar. Lada ngi sngap ha ki press bad ki media kaba ngi lap hapoh Nongsaiñ Hima, la don ka statement kaba u ong ba ka daw ba mih ka jingkulmar ha Phangnilong ka dei hi halor ka jingbymshah ka jong u ban kren dorbar da ki khun ki hajar jong ka Hima Langrin. Hadien ba mih ka jingkulmar, ma u bad ki myntri ki jong u na u kynthoh ïa ki paidbah, u kynthoh ïa ki khun ki hajar jong ka hima. U la dei ban lehraiñ ïa lade ba kumno kat u syiem u kynthoh ïa ki paidbah. Haba ma u u dei u nongkhot ïa ka dorbar, ma u u dei u nongpynlong ïa ka dorbar, ma u hi u nongpynkulmar ïa ka dorbar, u kynnoh pynban ïa ki paidbah. Lada ma u u ailad ïa ki paidbah, ki khun ki hajar jong ka hima ban kren, ban shim bynta, ban buh lane ban pan jingpynshai ha katei ka dorbar, ka mih katei ka jingkulmar. Te halor kita ki bynta ngi wan mynta hapoh council. Namar ba ka council ka bthah ïa ngi ban leit sha dorbar ban ïa pynbeit. Na ka liang ka jong ngi ki khun ki hajar jong ka Hima Langrin, ngi sngap ïa kata. Ngi leit hangtei Phangnilong ban pan jingpynshai ïa ka dorbar, ba ngin ong ba ngim dei shuh ban wan hangne hapoh council, ngin pynkut ïa kane ka mat hangtei Phangnilong. Namar ba ka ïing ka jong ngi ka dei Phangnilong. Lada ngi la leit ïa ka dorbar, na ka liang jong u Nongtei Sing Syiem Ïong u ong pynban ba kine ki dei ki liang pyrshah. Hynrei katkum ka act, katkum ka rules jong ka hima, ym don liang pyrshah hapoh hima. Kiba wan sha ka dorbar ki dei beit ki khun ki hajar jong ka hima kiba kwah ban shim bynta ha ka dorbar hima. Te halor kata ki daw ka jingleh ka jong u, ka mih ka jingkulmar. Nga pynrem ruh ïa kawei ka mat kaba u leh ka long ba u file da ka ejahar pyrshah ïa ki 20 ngut ki khun ki hajar jong ka hima, kiba ym pat ju jkoit hapoh ka Hima Langrin. Ym pat ju jkoit. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ngi lap hapoh ka history ka jong ngi ba da u khlieh nongsynshar ïa ka hima, um lah ban pynïaid ïa ka dorbar hima. U ailad ïa ki briew ba nabar ban control ïa ka dorbar hima. Mynta pat u file da ka FIR ïa ki khun ki hajar jong ka hima. Hynrei ka khubor kaba shai ka long ba phi lah ban pyntieng, phi lah ban pynsmit ïa ngi. Hynrei ngim nym kynran dien da lei lei ruh. Ngim nym kynran dien ïa kane ka jingleh ka jong ngi. Ngin ïaleh, ngin ïakhun tad haduh ba ngin ïoh ka jubab. U khun u hajar jong ka Hima Langrin haduh mynta hi um pat lah ban pdiang ïa u ban long kum u syiem jong ka hima. Kata ka dei ka kyrwoh kaba shai sha u syiem Nongtei Sing Syiem Ïong bad kumjuh sha ka council. Mynta ka kynti ka jingwan ka jong ngi hangne ka long ba ngi buh ïa kane ka jingujor ha khmat ka council. La don shibun ki jingujor kiba ngi la buh ha ki por kiba la dep. Hynrei mynta ngi ban biang pat sa kawei ka jingujor. Bad ngi la buh ruh ha ka council ba ka dei ban pyndep noh mardor, markloi, pynkloi ïa kane ka jingujor ka jong ngi ban ktien bishar ïa u Nongtei, bad ruh ban weng noh ïa u kum syiem jong ka Hima Langrin. Lada ka Ba la kren u rangbah mynne ba ka jingkwah jong ngi ban ïoh jingshai na u Ri Mynsiem Syiem ha kato ka sngi ba long dorbar Kata ka mut ha ka 7 tarik te hynrei um shym shah ïa ngi ban kylli jingkylli bad um shym la ai ïa ngi kano kano ka jingshai halor ka jingbym shai ka jong ngi. Ka jingbym shai ka jong ngi ka long kumba ngi ju kren ba da ka District Council hi ka bthah ïa ki khlieh u synshar jong ki hima ba ki hima baroh ki dei ban don la u jong Public Information Officer. Khnang ba ïa kino kino ki rai dorbar ki kam jong ka hima ki khun ki hajar ki tip. Te une u reinstate Syiem jong ngi ïa kata ka kam u khlem thung. Wat la la long Syiem da ki bun snem ruh. Kaba ar, ka jingkheiñ jingdiah ïa ki pisa ki pilan jong ka hima. Um ju pyni lut ïa ki jingmih. U pyni tang ïa ki ïew ki hat kiba long ban list shisien shisnem, kaba tam nangta kaba lum na ki bai towar, kaba lum na ki bai pata, kaba lum na ki bai renew dukan bad kiwei kiwei. Um ju pyni sha u paidbah jong ka hima ne um pynpaw ha ka budget kaba u submit sha ka District Council. Khamtam lei lei ïa kata ka pisa kaba ka sorkar ka siew na ka bynta ban tih surok. Kata ka pisa land compensation kaba u ong ba ka bhah jong ka hima ka dei 50%. Ka long kumba 7 klur tam. Ïa kata ka pisa u shu ong ba la pdiang ïa kata ka pisa, la sam sha ki paidbah, la sam shane shatai, hynrei khlem pyni ïa ka statement kaba shai. U khlem pyni ruh ha ka bank aïu ba la buh ïa kata ka pisa jong ka hima. Nangta ha ka por ba bishar kata ka magistrate ba inquiry ïa ka jingkynnoh ka jong ngi pyrshah ïa u, u khlem produce ïa ka passbook jong ka bank bad ïa ka bank statement kaba rung pisa bad kaba draw ïa kita ki pisa jong ka hima. Ka dei kata kaba ngi sah ha ka umdum. Nangta shuh shuh poi sa kawei ka phang kaba u ong kumba u la kren ha ki media ha kine ki sngi nga i u ong ba ka Hima Langrin ka don kata ka Law Syiem kaba mut ka dei ka jong ka kur Syiem Ïong kaba dei tang na ka ïing ka jong u. Kata nga ïathuh ïa phi ba ka long kaba bakla shibun namar la Hima Langrin jong ngi, ka Law Syiem jong ka hima ka la dep thoh shai ïa kata ka Langam Tila ba dep pynkyntang Law Syiem jong ka Hima Langrin. Nangta i Ri Kynti ruh ka la paw shai kum kata ka Sohmylleng ka dei ka Ri Kynti jong kata ka Long Syiem Lieh. Nangta kata ka Nongwaiaw ka dei ka Ri Kynti jong kata ka Liar Syiem Ïong. Te kaba mut ba kata ka khyndew kaba u kam nongkynti ma u ha ka kyrteng jong ka mei jong u ka la long kaba bakla namar ba katkum ka list khyndew jong ka hima hi ka dei ban pynkut ha ka kyrteng jong ka trai khyndew katba kata ba dei ka khlem paw. Te to khnang ban ïashai balei ka long kumta. Kane ka khyndew Law Langam Tila, kane ka jingkam nongkynti jong u ka la dei ka sien kaba lai. Kaba nyngkong eh ka dei ka snem 1967. La kam Ri Kynti da u Dolly Singh Syiem Lieh, Syiem jong ka Hima Langrin, u Jidon Singh Deputy Syiem jong ka Hima Langrin, kaba u dei ruh u parat kñi jong u Bah Nongtei, nangta bad kata ka Mahadei ka Phan Hashah. Ki wan ban pan ban register property ha Marmak nangne na District Council ban ïoh pom ïa ki dieng na kane ka Law Langam Tila ban pynkyntang lieh. Dei hangta ki paidbah ki khih bad ka poi shaduh ba ka Hima Langrin ha uta u snem um don syiem shuh. Ïa ka synshar ka khadar la hap peit hi nangne na District Council. Ïa ka jingpynai wai ai jin ïa ka jingmih jong kata ka Law Langam Tila ban pynkyntang lieh la pynai wai da ka Executive Committee ha ka snem 1968. Bad kat haduh ban da kut kata ka case ka dei ha ka snem 1970 ba ka Executive Committee jong ka United Khasi and Jaintia Hills District Council ha kata ka snem ka la ai ka rai ba kane ka Law Langam Tila ban pynkyntang lieh ka dei ka khyndew jong ka hima, kam dei ka nongkynti jong no jong no ruh. Bad halor kata ka nongrim ki paidbah ki la bitar ïa u syiem namar balei ba pynduh ïa ka hok ka jong ki. Ka District Council ha kata ka por kam banse kan hap conduct ïa ka referendum ban pyni ïa u paid nongjied syiem la ki dang shaniah ne em ïa ka jinglong syiem jong uta u syiem duh ha kata ka por. Hangta ha kata ka referendum u syiem duh u la duh noh ïa ka jinglong syiem namar balei paidbah kim kyrshan. Te dei hangne ruh kumjuh mynta ngi dawa ba na kane ka jingbymshai ka jong une u Ri State Syiem, kaba kham sngewtynnat eh, kaba suk kaba saiñ, ka lah bha ba ka Executive Committee kan pyntreikam kum lok ba leh ka Executive Committee ha ka snem 1970, kaba dei ban conduct da kata ka referendum ban pynshisha ïa ki nongthung syiem la ki dang shaniah ne em ïa u. Lada u la duh ïa ka jingshaniah, u la dei ban duh syiem. Bad ngi la hap ban thung syiem thymmai da uwei. Te to ka jingkham pynbitar shuh shuh ïa paidbah namar balei ba la shu pynlong nongkynti jubor ïa kata ka khyndew jong ka hima halor ka nongrim ba ha ka snem 1988 ka mei jong u ki la pyni ba ki ïoh nongkynti ïa kane ka khyndew lyngba da ka jingregister jong u syiem ka snem 1915. Ngi ki khun ki hajar ngi tip shai ba kata ka dei ka document kaba shu thaw namar balei naduh ba don ka khana tang jong ka Hima Langrin haduh ka snem 1988 shuwa ban kam ri kynti ma ki la ju pynïaid hi tang da ka hima, ka dei hi ka nongkynti jong ka hima. Nangta ha ka por ba u long acting syiem u ne u Parad Kñi jong Bah Nongtei 5 snem, kata naduh ka snem 1970 haduh ka snem 1975 u pynïaid hi kum ka mar hima. U la ïoh draw ruh ïa ka bai khyndew tih surok jong ka sorkar, ka bai sha shiliang jong ka Ranikor. Ha ka snem 1974 la draw ruh ha ka kyrteng jong ka hima. Te hynrei kaba sngewsih ba ha kata ka snem 1988 la pynmih da kata ka document kaba ong ba ka dei tang ka nongkynti jong ki shi ïing. Dei hangta ba ka dorbar hima ka sa ïaleh pyrshah, ka dawa ban weng noh ïa kata ka register khyndew ka jong ki lyngba na ka court. Ka court kat haduh kaba kut u judge nangne na District Council ha ka snem 1998 la ai ka rai ba kane ka dei ka khyndew jong ka hima. Hadien kata la appeal sha High Court, ka High Court pat ka pynphai biang shane sha District Council ba ha expert ïa kata ka dulir la ka long kaba shisha ne em. Dei ha kata ka snem 2000 kaba nga hi nga long kum u acting syiem jong ka hima, ngi la pynim biang ïa kata ka case. Katba kane ka case ka nang sah court, sngewbok ba ha ka snem 2010 une u Bah Nongtei u khun jong ka kmie ba kam ri kynti u la ïoh long acting syiem. Dei hangta ba u la lah ban pynkohnguh ïa ki bakhraw ïa ki batri jong ka hima bad ban pynkut noh ïa kata ka case halor ka nongrim ban pynlong nongkynti lang jong ka kmie jong u bad jong ka hima bad ki sa form ïa kata ka management board committee ban pyntreikam da kata, ym dei shuh da ka executive dorbar jong ka hima. Te hynrei ngim lah ban pdiang ïa kata. Naduh nangta la ïaid ka case ter shi ter, mynta ka case ba ngim lah ban pdiang ïa kane ka jingpynlong nongkynti jong u ka dang sah court ha ka court jong u judge jong ka District Council, Jaintia Hills District Council. Namar ba nangne ki nongbishar nangne la don kti lut, kim don lynti shuh ban bishar. Dei halor kata ka nongrim sa transfer sha Jowai. Te ka jingkyrpad ka jong ngi ka long ba khnang ba ngin lait na ka kynrum kynram, khnang ba ngin shongsuk u khun u hajar, ka Executive Committee jong ka District Council kaba mynta sngewbha ba kan conduct da kata ka referendum ban test ïa ka jingshaniah jong u khun u hajar kiba dei ki nongthung syiem, la ki dang shaniah ne em ïa u. Lada ka majority ka dang don ha u, ngi ngin hap kohnguh ïa u kum u syiem, bad lada ka majority ka la duh, ngi la dei ban ïoh da kawei pat ka election syiem, te ka shong ha paidbah, namar kata ka dei ka kum ka riti ka dustur jong ka Hima Langrin ka jong ngi bad ka aiñ ruh ka long kumta. Te khublei shibun, nga pynkut. Katba na ka liang u President ka Seng Samla Hima Langrin u Bah Bloodingwell Langrin u la kam ba ka dorbar kaba khot u Paiem kam long kaba ïaid ha ka rukom kaba dei namar ba la kynnoh ba ki khun ki hajar kim ïoh lad ban pynsngew ban ïathir ïa ki mat ki jura jong ka hima. U la kyntait ruh ïa ka jingkynnoh ba la shah kynshoit ha ki businessman ne ki politician, hynrei ka dei ka kam jong u khun u hajar. U la kyntu ïa ka KHADC ba kan sngap ïa ka sur u khun u hajar bad ban weng ïa u syiem na ka khet. Kumjuh ka General Secretary ka Kong Pedalin Mawlieh ka la kam ba ka jingmih ka huri hura ha ka dorbar kaba khot u syiem ka dei namar ba khlem ïoh ïa ka jingshai halor ka management board jong ka hima. Ka la ong ba ka daw ba ki wan sha KHADC ka dei namar ba ki khun ki hajar kim ïoh ïa ka jingshai na u syiem. Na ka liang ka jong ngi ka seng samla, ïa kaei kaba ngi la dawa na ka por sha ka por kumba phi la tip lyngba ki press media jong phi, ba ngi kynduh man ka por. Hynrei kaei kaba ngi kham sngewtynnat mynta ka sngi haba ngi mih nangtei na poh meeting room ba ngi kynduh bad u EM in charge, Bah Powell, u pynïaid ïa ka jingïalang, ka long ba ngi la submit haduh 14 tylli kita ki mat jingdawa jong ngi na ka liang jong ngi ka seng samla. Kaei ka kita ki mat jingdawa ki jong ngi ka long ba kaba nyngkong ka long beit ba ïa kaei kaba u Syiem u kam ri kynti, ngi kum ka seng samla ngi kwah ba ka council ka dei ban shim bad ban bishar bniah namar kam pat ju don kum kata hapoh ka hima ka jong ngi. Te kaba ar ka long ba na ka liang ka jong ngi ka seng samla ngi pynrem ïa kaei ka dorbar kaba u la khot ïa ngi ha ka 7 tarik mynne u bnai hi, ba lyngba ka notice ka jong u ba u ong hangto ka notice ba baroh ki khlieh shynrang kiba la kot 18 snem ka rta ki dei ban wan dorbar. Te kaei kaba pynsngewlyngngoh ïa ngi ka long ba ynda ngi la leit sha kata ka dorbar jong u Syiem ha ka 7 tarik, ka dorbar ruh ki buh 11 baje, 11 shiteng, hynrei kat ban poi ma ngi kiba na jai kham jngai bad ryngkat kita ki khun ki hajar da ki spah ngut. Hynrei ynda ngi la poi hangto ka meeting, kata ka dorbar jong u ka la sdang naduh 11 baje. Te kaei kaba lyngngoh ka long ba mar shu poi ma ngi hangto, na ka liang kita ki volunteer kaba u Syiem u la pynkhreh ha katu ka sngi, ki kim shym la ailad wat ïa ngi ki khun ki hajar ba ngin rung sha kata ka jaka kaba u la pynkhreh na bynta jong ngi. Te ngi i hangto ba kane ka jingleh ka jong u Syiem ka long ba kam pat ju jia mynno mynno ruh hapoh ka hima ka jong ngi ba u khot dorbar ïa ki khun ki hajar jong ka hima. Ynda ngi la poi hangto ka long ba na ka liang ka jong u Syiem, kim shym la ailad ïa ngi ki khun ki hajar ba ngin ïa shim bynta lang ban pynshai ïa kaei kaba ngi don ban sngew ban pynshai ha khmat jong u. Te kaba lyngngoh ka long shuh shuh ka jing arrange jong une u Paiem Nangtei Syiem Syiemliong ka long ba kita ki security ki jong u tip ka long kham palat ban u president jong America ruh. Namar ha ka jingpeit ki jong ngi, ki syiem baroh shi katta kim pat ju don security haduh katto katto, wat ïa kita ki bam ruh u la buh special security u tang na ka bynta na kaei ka daw kaba u don u tieng leh aïu ïa ngi ki khun ki hajar jong ka hima haba ngi kwah ban ïakren, ban ïashai ïashit, ban ïakhir sani bha ïa ki mat ki jura kiba ngi shait dawa na ka por ha ka por. Te ynda ngi la sngap bha ïa kata ka jingkren jong u, ngi la pyrshang hi ruh ba ngi phah ba ngin ïoh ban ïashim bynta lang ha kata ka dorbar hima ka jong u. Hynrei nyngkong hoi u ong ba to ngin sa ailad ïa phi ruh ban phin ïashim bynta lang. Hynrei kaei kaba sngewlyngngoh ka long ba tang hadien ba la kren shuwa iwei i Lyngdoh bad hadien uwei i Myntri bad ynda la pynshai uta u Syiem u khlem pynshai bha katkum ka jingkwah jong i khun ki hajar ki hima, hynrei u ïathuh khana pynban sha kiwei ki bynta. Kata ka jingpynshai ka jong i ka sa mih kumto ka dorbar hima ha katu ka sngi, ka sa mih kum u la kynnoh ba ka don ka jingleh pynkulmar ka jong i kiba pyrshah ïa u. Hynrei kaba shisha ka long ba kam dei ka jingleh ka jong i, namar ngi wan hangto, ngi wan kum ki khun ki hajar jong ka hima, ngi wan da kata ka lynti kaba ngi burom iwei ïa iwei, ba ngi leit ban pynsngew ban sngap ïa kaei ka jingkren ka jingpynshai na ka liang ka jong u Syiem. Hynrei ynda la poi hangto i mat ba lehse ïoh ka don ka pre-plan ka jong u. Ki dei kito hi kiba sdang ban pynkulmar, kim dei na ka liang jong ngi ki khun ki hajar jong ka hima hi baroh kawei. Bad sa kawei ruh ka jingkren ka jong u Syiem ha kine ki sngi bad uwei u Lyngdoh, nga i ba u ong ba kine kiei kiei baroh ki dei ki jingpynshoi lane ki jingai ding jong kita ki politician lane kita ki businessman. Hynrei kaei kaba kwah pynshai na ka liang ka jong ngi ka long ba kane ka jingïakhih kam dei tang mynha kane 7 tarik. Hynrei kum ka seng samla hi ngi la ïeng ïa kane naduh u snem 2023 ba ngi dawa ïa u Syiem ba u dei ban hiar shuki noh namar ïa ki kam, ka jingkam ri kynti jong u ïa ka khyndew ka shyiap jong ka hima bad jong ki khun ki hajar jong ka hima. Te kaei kaba kwah pynshai hangne ka long ba na ka liang ka jong ngi ngim pdiang ïa kata ka jingong jong ki u Syiem bad uwei u Lyngdoh ba u pyndonkam da kita ki politician lane kita ki businessman. Hynrei ngi ïeng ha la ka jong ka nongrim bad haduh mynta mynne ba na ka liang ka jong ngi ngim pat ïa khleh lang bad kita ki politician, lane ngim pat sngap ïa kaei kaba kita ki politician lane ki businessman ki ai jingmut ïa ngi. Hynrei ngi ngi ïeng ha la ka jong ka nongrim bad ngi ïai dawa ïa ka hok longtrai jong ngi ki khun ki hajar jong ka hima. Bad sa kawei ruh ka long ba lada ki kren kumta, lada u dei u MLA, lada u dei u MDC, lada u dei u businessman ruh, lada u dei shisha u khun hajar jong ka hima, u don ka hok ban pynsngew. Ba ka jingmih jong kane ka jingkam ri kynti ka dei tang naduh u snem 2011. Hadien ba u Bah-Im Nongtei u la ïoh lad ban long kum u acting Syiem bad u la pynwan ïa kata ka khyndew hima sha ka khyndew jong ka kmie ka jong u. Te na ka liang ka jong ngi, ngi kyrpad ïa ka council kaba dei ka kmie kaba peit ïa ka synshar ka khadar, ïa ka khyndew ka shyiap, ba ka dei ban beng noh mardor ïa katu ka rai dorbar kaba ki la rai ha u snem, ha u 20 tarik September 2011. Namar ngi tip shai ba katu ka rai dorbar ka dei ka tang ka jingleh buit tuh jong uwei jong arngut, hynrei kim dei kata kaba la ïa rai da kata ka dorbar hima hi baroh kawei. Namar na ka jingïasuk hangtu ka long tang uwei u myntri bad uwei u lyngdoh. Kine ki long kita ki nongmihkhmat ïa ka khyndew hima naduh ki snem kiba rim. Namar kane ka case lada ngam bakla ka ïaid naduh u snem 90 bad kam don ka jinghuri hura. Kane ka ïaid beit hapoh kashari ba don burom. Hynrei tang hadien ba une u Bah-Im Nongtei hi u la long acting, u la pynkylla ri kynti noh ïa ka khyndew hima. Te na ka liang ka jong ngi, ngi kyrpad ïa ka council kaba long ka kmie kata ka nongpeit, nongpynduh ïa ngi ki hima hapoh Ri Khasi hi baroh kawei, ba ka dei ban beng noh mardor ïa katu ka rai dorbar kumba ngi la submit ha kaba 22 tarik bnai June ha u EM, bad ba kin peit bad kin beng noh mardor ïa katu. Namar dei tang katu ka rai hi kaba pynmih jingkulmar haduh mynta mynne ïa ka ïit ka hima hi baroh kawei. Bad na ka liang ka jong ngi ka seng samla, lada kim pat lah ban beng ïa katu ka rai dorbar, horkit hordang ngin ïai pyrshah bad ngin ïai ïeng ha ka nongrim bad ym pat ïoh ïa ka jubab kaba shai, ngin nang mih shakhmat sa ha kiwei ki sngi ruh. Samla ha kane ka por ka mynta ba ngi long refugee ka seng samla kiba kit ïa ka khia ka shon ka ïap ka im hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ngi long ruh uta ki khun ki hajar hapoh ka Hima Langrin. Ta ka daw ngi wan ha kane ka por kata ka jingsngewkhia ka jong ngi namar ka jingreinstate biang jong ka KHADC ïa uta u syiem uba kam ri kynti ïa kata ka khyndew ka shyiap hapoh ka hima ka jong ngi. Bad ka don ruh kata ka management board bad kata ka 50-50 share. Namar kata ngi wan ba ngim ïoh ïa kata ka jingshai. Hooid, na ka liang ka jong ki, ki la phah ïa ngi mynta 22 tarik bnai ba 7, 2026, ki phah ïa ngi ban leit na ka liang KHADC ban leit ban ïakren ïasuk lane ban ïapynkren ïa, ïoh jingshai, pan jingshai na u syiem. Hooid, ïa kata ngi la pdiang na ka liang ka jong ngi ki khun ki hajar, ngi la leit ha ban sngap ïa kata ka dorbar, kata ka jingpynshai na ka liang u syiem ha ka 7 tarik bnai ba 8, 2026. Hynrei kaei kaba ngi shem ka long ba bad ka kumjuh ruh ka sa mih kata ka huri hura, kata ka jingkulmar kumba phi la ïohi ha kine ki sngi, ka dei namar ba kim ïoh ïa ka jubab kaba shai. Bad kata ka jingpynshai na u syiem u kyntait ban pynshai halor kata ka management board bad kata ka 50-50 share. U ïaleh ban ïaid lait ïa kata ka mat kaba ngi dawa naduh u snem 2003. Te kum ka seng samla hi naduh u snem 2003 haduh mynta ngi ïeng ïa kajuh ka nongrim ïa kata ka khyndew ka shyiap ba ngin long kita ki, ba kata ka khyndew ka dei beit ka jong ka hima, um nongkynti jong jong. Te haduh mynta ruh 2026 ngi ïeng ïa kajuh ka mat, ïa kajuh ka bynta. Ta ka daw ngi sa wan ha kane ka phyllaw jong ka KHADC ban ïoh jingshai. Namar ba lada ngim ïoh jingshai na uta u syiem uba synshar ïa ngi, lada ngim ïoh jingshai na pdeng shnong pdeng thaw ba mynsiem bad ka, ba mynsiem ïa ngi ki khun ki hajar ba ngin wan ban kylli lane ban wan ban pan ka jubab na ka KHADC. Namar ba ngim ïoh te ka jingshai na pdeng ka hima lajong, ngim ïoh te ka jingshai na u syiem. Te ka mut ngi hap ban wan ha ka phyllaw lane ha khmat ka KHADC lane ha bad ki nongsynshar kiba peit ïa ka khyndew ka shyiap ïa ka Ri Khasi hi baroh kawei ban wan pan ïa ka jubab ïa katu ka management board. Namar ba phi la ïohi ba ha kine ki sngi kiba mynta ki la implement ruh ïa kawei ka act ba na ka liang ka KHADC ba kin teh lakam ïa ha balei ba ka khyndew ka shyiap. Te mynta ki la ïohi hi ruh ba hapoh ka hima ka jong ngi ki la don kita kiba kam lyngkynti ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Te ki la dei ban shim khia, nga kyrpad na ka liang ka KHADC, na ka liang ka EC kaba mynta jong ka KHADC ba kin shim khia ïa ïa kane ka mat, namar kane ka mat ka dei ka mat ka jura kaba khia bha. Bad ngim tip kaei kaban sa jia nangne shakhmat lei lada ma ki kim shim khia lane ki leh sting ïa kane ka mat. Te kum ka kam ïa u Syiem uba pura. Ta ka daw ngi donkam ïa ka referendum ba kin ai noh, ba ngin ïoh ïa ka election. Bad kumjuh ruh ngi donkam ïa uta u Syiem uba ïeng na ka bynta ka hima, uta u Syiem uba ïeng ban ïaleh na ka bynta ki khun ki hajar. Ym uta u Syiem uba ïeng na ka ïing. Namar phi i mynta u Syiem Nangtei Syiem Syiemlieh, i dei i khun ksiew, i dei i khun jong kata ka ïing ba kam ri kynti naduh ki snem 1978. Te ngi ngim donkam kum ïa uta u Syiem. Hynrei ngi donkam ïa uta u Syiem uba ïeng na ka liang ka hima ban ïaleh pyrshah. Namar ba haba don ka jingkam nongkynti kin donkam hi ïa uta u Syiem uba ïeng na ka liang ka hima. Hynrei kumno hi uta u khun un ïaleh ïa ka kmie. Te kata ngi donkam ban sngewthuh. Te ka jingkylli ka long hangne ba balei kata ka management board ka don hapoh hima jong ngi, balei kata ka 50-50 share ka don hapoh ka hima ka jong ngi. Te namar kata ngi donkam noh ïa uta u Syiem uba pura lane ban ai noh ïa ngi ta ka referendum ban ïoh ïa ta u election ban jied ïa ka Syiem ba thymmai, kata ka long ba na ka liang uta un ïeng na ka liang ka hima hi. Te ka dei ka ban pynskhem ïa ki nongkitkam ka dei namar ba la rai lang da ka EC hi baroh kawei, la rai da ka General Council, ym ba la rai tang ki ar lai ngut ki nongkitkam jong ka seng samla. Hynrei la rai hi da ka General Council, la rai hi da ka EC meeting ban pynlong noh ïa ka, ban jied noh ïa ki nongkitkam kiba thymmai namar ki i ka jingïalam jong i President barim i P S Lyngdoh ba ïalam bakla bad kumjuh ruh i la ïaid lait ha kiba bun ki liang kaba ïadei constitution jong ka seng. Te namar kata ka daw ngi kum ka General Council baroh na ki unit bapher bapher bad ngi la buh hi ïa kata ka jingmut ba ngin pynlong noh ïa kata ka General Council ban jied ïa kata ki nongkitkam kiba thymmai. Namar kumba u ong, nga kynmaw ïa ki ktien ki jong u ba u ong ha ki snem 2023 ba kum ka seng samla ngin ym ïaid double standard. Te mynta ka jingkylli ka long ba shaei u don mynta? Hato u don bad ngi mynta? Shaei haba u ong ba ngan ïeng ha kata ka nongrim da eh, lada long ha kano kano rukom ngan ym kren dien bad ngan ïaleh ïa kane ka jingïaid thombor, ïa kata ka jingdon kata ka double authority hapoh ka hima ka jong ngi. Te mynta ka jingkylli ka long ba shaei u jah? U ong ba ngan ym leh double standard haba ïadei bad ka seng samla. Ngin ïaid beit shakhmat bad ngin ïa pyrshah beit ïa kane ka mat, ïa kane ka jura. Hynrei ïa kane ka issue kaba mynta. Hynrei ka jingkylli ba shaei mynta u don? Te nangne shakhmat nga shu kwah ban pynshai ba ha ki office bapher bapher, khamtam eh ha kane ka HDC ba ngi la buh ïa kata ka complaint ka jong ngi pyrshah ïa kane ka jingthombor hapoh ka hima ka jong ngi nyngkong namar ba wat tang kawei ka problem ruh ngim pat lah ban solve hapoh ka hima jong ngi. Te mynta ngi donkam shuwa. Kane ka dei ba donkam eh na ka liang jong ngi ka seng samla, ngi kwah ban jop ïa kane kawei shuwa ka mat. Te na ka liang ka buh lane kiba thombor ïa kane ka, thombor ïa ka ha kyrteng jong ka seng. Lane ki ban ai shithi ha kyrteng jong, ha ka letterhead jong ka seng samla Hima Langrin. Te nga kyrpad ïa ki ba kin ym shim lane kin ym pdiang namar ba kito ngim shym ithuh shuh ïa kita kiba la dep shah wan namar ba ngi ka seng samla ngi la dep ban jied thymmai ïa kita kiba ïeng ha kajuh ka nongrim naduh ka snem 2023 haduh mynta. Ba shibun.